Ngai kublai phi iwei pe iwei ki perlok jonga kam tam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong phi nga kerpat ye phi ki banang thammai ha kane ka channel sngo ba subscribe ye kane ka channel ka jonga khnang ba phin du bio I ya ki video ki banang nganang pelak nang ne sakmat ha kane ka por nga wan ra phi ya kane ka wei ka notice khwai khabam nrei wala ka dei ka jing khwai khabam nakaliang kinong paniat Kidon ru kijing ais ngobha. Pinyo dakasong bisa. Bat yakadok ka pila banra saying. Nrei kibah don lakabok kano sip kinra yakini ki price. Bat kijing ais ngobha nakaliang kinong peniat. Kinong penialek kai yakane ka jingkwai kabam idei ba ke sosyang bat iba nak je martong. Te kajaka kadai mauli ba maulang dep. Kapung jong I kong queen sina. Ya katai kapung an penyelek kai tang kawai kapung kabahe. Katarik kadai santarik jong benai basan snem arajar pun riu. Kador tiket kadai san spa tingka sirwiang uwei kwai. Kijing ais ngubha kabaningkong pila banyo sanpo hajar dakasong pisa. Kabaar pila banyo arpo hajar dakasong pisa. Kabalai shpo hajar dakasong pisa. Kabasau shpo hajar dakasong pisa. Kabasan pila banyo san hajar dakasong pisa. Te kijing ais ngobha kabaar kilong haka kerdan constellation. Kidon hadu arpo teli te pila banyo katsan spa marway. Te kidon hadu arpo teli. Te haba pipek kai ya kini kijing ais ngobha kilong kiba itenat. Te hakatai kasngi ondon kalakidro. Te kalakidro kimla ya mentaban pentip hakane kapor dari kin sapan benahi hakatai kapor kin penyelek kai lakidro daka ei ban pila ban leke simenta wat hakala kidro ru namario lese pidon lakabok kano sip kajong pi pila ban wanra sayeng ya kitai ki praj kiba kinong penyelek kai kin ai hakatai kasngi te ya kajing tip kaba kambania pila ban pun hakini kinambar bangalabo harum ban kidok kha hakatai kapung kila don lupa namar nadu kisnem kibaladep kiba kijing khwai competition kiba hadu menta omdon ba pen khwai ya kate kapung kidok karim kibabun bat anthe dok kharu lai kwintal haka arpo tarik jong benai basau snem arajar arpo nriu bat hakatai kasngi ngaru nganya don lang hakapor ba enthe ya kitei kidok kha bat pinsa ya sakihi dala kijong kikmat bat ngan sapelaj ya ka video hakatai ka arpo tarik kasngi banthe ya kidok kha bat ompat siam hangno ru ya ka jing khwai khabam ba anthe ya kidok kha hadu lai kwintal bat ngakerpat ya phi iwei pe iwei ibayo I ya kane suba share lem seki parlo ki jong phi khnang ba phindu yo I ya kine kijing penyelek kai jong kini ki parlok ha kane ka jing khwai khabam tangkum ta khublai sibun khublai 1000 ngu ngan ya kenduk pat ha ki wei pat ki video